Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalait napang. But like share ya ki video jong ka channel. Hello bro, welcome back to my video. De hakane ka video nga kwa ban reacts, but nga kwa ban criticize ya ka jingkren jong iba Paul. Haka ba iba Paul ilaong ba kalong bian ban kem bat ban takti ya ki nong di drop. Hot haka ka liang ni snode ya ka jingkren jong iba Paul. Namar ka sorkar kelabu ya kinong pahara kibede ki pulit kelabu ya ki pulit bakin pe caka syong suk syong sengan haka imlang salang nre nye i menta ya udrok na kalian juga sorkar kamla bante lah kami udrok kat nang mikisni kinong didrok kinang jelai haka neka jela jungi te lada ki bor pahara lada ki treb ha balepat ki kam di drop ki kam khai drop kinang jelai katang mikisni te nakaleng ka jonga ngadon kinie ban penrem namar ngadai we youtuber bat ngadai we kritik te ngadon kinie ban penrem ya kajingkren ba Paul namar kajingkren ba Paul kalong kumba yada kumba sagda panyada yaki nong di drop te hoi ladangi kem bat ladangi syok penusau ladangi syok penyap te kalong bi anjen re ladangi kem bat ladangi la ban penkelai tu nong di drop sakajing bahate pikeno bakalong bi an kamlong kunta kamlong bi an ladangi kem ya uno u nong di drop lane nong khai drop ladangi la ban penkelai u hakar kom kepede ladangim syok penusau ladangim syok penyap ladangi syukem bat ban penkelai ya u sya ka jinglong ka babha kemut kamlong be ai te lada fikeng be an ya ki bro ki ba kwa ban penkelai sya ka jing bha te kelalong kumba phi kwa bakin jelai kini ki kam khai drok long kumba ailat ya kini ki nong di drok kini ki nong khai drok omdai ban sadda ban yada ya ki nong di drok bat ki nong khai drok namar kumba ni bana bat kumba ngi yo i hakini gisni ki kam di drok bat ki kam khai drok kila jelai bah kana ka jela ka jungi balai kita ki bor pahara jong ka sorkar kimla ban telakam kimla ban rading khong ya kum kito ki breu ki ba di drop ki ba khai drop te nakalian ka jonga ngam sode ya ka jingkren jing ba Paul namar ki bor snong lane kino ki seng ki ba kwa ban penkelai uno ubreu ubalang ngop hau drop lada kikwa ban penkelai u sya ka jinglong ka babha te idon ka hok lada ki kiamro haba kim syuk penyap haba kim syuk pen mensau te ki syukem bat penkelai u baun ino u drop baun kelano ka pamut te kamlong be an haka jing sertu ka jungi ki pajba ken kamlong be an lada ngikem bat penkelai uno di drop saka jing long babha ka jing kren jing ba Paul pat kalong kumba i yada ken ya ki nong di drop lane ki nong khai drop te mentanga kwa ban kren bek syapang ki nong khai drop te kajing bun jo ki nong khai drop kajing ailat ya ki nong khai drop kapenlong ya kajing bun ki nong di drop lada kem ningkong deban kem ya ki nong di ke deban kem ya ki nong di drop mar de na kajing don jo ki nong di kira don ki nong di ru lada don ki nong di de kinyo seno kito ki nong di takadau
lada kwa ban rading khong udrok de ban leting de ban kiam yaki nongdi ningkong kiam yaki nongdi nang ta nalor ba yo kiam bat dan kunaru da kador ka bahe dan kuna da kilak da ki phelak khnang ba udrok undu jat hakane ka jala jungi de ka jing bomon jaga sarkar ban pendu jat nganut ban onge kata lada ka sarkar kamuan ban pendu jat te lakwe ban pendu jat udrok trading yaki nongdi ke dan kuna da kador ka bahe te lada don ki breu ki bakiam ki ba kwa ban rading khong i kam sneu wat phia sadda long phi yada phi ong ba kalong bi an lada kem bat lada takti yaki nong di drop te kumno kalong bi an lada ngim syuk penmensau lada ngim syuk penyam lada ngi syu ai jing sneng bat lada ngi kwa ban penkela ya ka jing im jong tu nong di drop sa ka jing long ka ba kumno phi keno bakalong bi an te ka jing kren jong i ba pol na kaling ka jonga ngam support ngam sungai hap ta kadau nga sei da ki nie ban persya ya ka jing kren jong i markum we na ki pardo parsam jo ka jela jong i ngalai i ya kini ki kam khai drop kini kam di drop kala jelai bha hakane ka jela ka jong i nadu kinong sor syadu kinong kendong ru kila don kiba ngop udro takadau de nakadau ka jing bun palat ki nong drop sapenlong ya ki jing sneu haka imlang salang ru sajur ki kam tu kam thim ru de namar ka jing jelei jong ki nong di drop ban bela ban sngiru kila jaitu takadau lada ki kwa drop lada kimdan pisan alade kiale bantu ban lute khnang bakin yo pisa ban thid drop te kine ki kam tu kam thim bunsin ki dei namar ka jing jele jongki nong di drop takadau om dei baki shu tu tangya ka pisa lane tangya kamar remdor jongno nrei lada ki yo yu breru ki penyap ki nong di drop ki penyap bet lada ki yo yu breru namar sisin baki lalu te yu breru khnang bakin wa ban la celade nakaan ki penyap sendon yu breru te kila yo lang bat pisa lane bat ki gadget ya ka baki la lute kila yo lang ya ka pisa lane ya kamar ka baki lute te nalar baki layo ya kamar bate kapisa ki penyap ru yu breu te kidon kum kita kinong di drop takadau nakalian ka jonga ngam yaisa ya kinong di drop but ngayaro ya kito ki seng la kalong ki borsnong lane la kalong kino ki jajseng ki ba kwa ban rading khong drop ki ba kem ki ba ajing snang ki nong di drop nagling ka jonga ngayaro andre ngakentu pat yaki ba kimde ban syuk pen saw kimde ban syuk penyap yaki nong di drop kide ban ajing snang kide ban pha ki rehab center khnang ba kito ki nong di drop kin kelano naka jinglong ka basniu syaka jinglong ka babha khnang ba ka imlang salang ka jungi kan syong suk syong sangan kamnon kanomdon kano ka jingsniu te nakaling ka jonga nga penrem jur ya ka jingkren jing ba pol nama kalong kumba ai mensim kumba ai jakari bat kumba yada yaki nong di drop bat ki nong khai drop takada kum menteri sarkar undai ban kren yaki de kentin ban khen be an ya ki breu ki bakwa ban rading khong i kam sniu te nakaling ka jonga ngam kwa ban bon ketin tang kini ki kentin kublai sibun kublai sajar ngu bapila pe jikani ka video dengan saya siap yang haki beberki video